Ki kyntien ki long kumne. Namar kata kumne ngan leh ïa me, ko Israel. Bad namar ba ngan leh ïa kane ha me, to khreh ban ïakynduh bad U Blei jong me, ko Israel. To khreh ban ïakynduh bad U Blei jong me, ko Israel. Prepare for the judgment. Ngin ïa duwai. A U Blei Kpa jong ngi uba ha bneng, jong me. Kata ka long ka khubor kaba nga don ban kren ha kane ka janmiet hapdeng jong phi. Bad shuwa ba ngan poi sha kane ka khubor lane sha ki khubor kiba ngan pynsawa ha kane ka por lyngba kane ka tyndong jong ka jingsawa, nga kwah ban shu ïathuh lyngkot katto katne ha ka jingïadei bad une u briew U Blei, u nongïathuhlypa Amos. U Amos u long u nongap langbrot na ka shnong Tekoa, ka shnong kaba rit, kaba don kumba 10 kilometer na Jerusalem bad kumba 2 kilometer na Bethlehem. La shisha u Amos u dei na ka Judah, hynrei ka ministry jong u Amos ka long ha Israel, ha ka hima kaba shatei lane ka Northern Kingdom. Ka jingkhot U Blei ïa u Amos ka long ban pynbna ïa ka jingbishar ka jong U Blei. Ban pynbna ïa ka jingbishar ka jong U Blei ïa ka jingmane blei thaw jong ki khun Israel. Bad kaba ar ka long ban bishar namar ka jingim lyngkar jong kane ka jaitbynriew Israel. Bad kaba lai kaba U Blei u la khot ïa u Amos ba u dei ban bishar ïa kane ka jaitbynriew Israel namar ka jingban beiñ jong kiba riewspah bad kiba donbor ïa kiba duk. U Amos u la ïathuhlypa ha ki por ka jingsynshar u syiem Uzia jong ka hima Judah, kumba ka snem 792 haduh ka snem 740 shuwa u Khrist. Bad kumjuh ruh ha ka por u syiem Jeroboam uba ar, ha ka snem 790 haduh ka snem 753 shuwa u Khrist. La ïathuh ba kine ki por jong ka jingsynshar jong u syiem Hosea bad u syiem Jeroboam, la ong ba ki long ki por jong ka jingsynshar jong ka Judah ha ka hima Israel, ba ka long ka por kaba ki mad ïa ka jingsynshar kaba suk bad kaba dap kyrhai. Bad haba ngi pule ka ktien ka jong U Blei ngi shem ba ki Israel kiba long ki jaitbynriew kaba U Blei u la jied ha kine ki por, la ong ba kim ju kynmaw ïa U Blei. Ba ki long ki briew ki bym shym la kohnguh ïa ka jutang ka jong U Blei. Kumta U Blei u la phah ïa u Amos ba un khot ïa ki Israel sha ka jingkylla kaba mut katba ka por kam pat dier ïa ki. Hynrei kaba sngewsih ka long ba kim sngap bad kim shym pdiang ïa ka jingkren jong u Amos. Bad kumta ka jingbishar ka jong U Blei ka la wan ban hap ha ki khun Israel, kumba ha ka snem 729 sha U Khrist, ha kaba ki nong Assyria ki la jop thma bad ki la ring mraw ïa ka jaitbynriew Israel. Bad ïa kane la buh jingthoh ha ki kitab Syiem kiba ar, ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba 7 haduh 23. Ki para bangeit baieit, ka jingkylli lane ka khubor kaba nga don ha kane ka janmiet ka long, balei ba U Blei u la hap ban bishar ïa kane ka jaitbynriew Israel ha kane ka por? Ka daw kaba nyngkong eh ka long, kaba nga kwah ban ïasyllok lem bad phi ki para bangeit kiba don ha kane ka janmiet ha kane ka por ka long ka jingban beiñ ïa ki baduk. Ka jingban beiñ ïa ki baduk. Ha ki por jong u Amos, u shem ba ki briew kiba riewspah bad kiba don bor ki long kita ki nongban beiñ ïa ki baduk kiba kyrduh. Ka history ka ïathuh ba ha ka por ka jingsynshar u Usaia, ka hima Juda ka long ka hima kaba khlaiñ bor. La ker ïa ka Jerusalem da ka kut kaba skhem bha, kum ka jingïada na ka jingwan hiar thma ki nongshun. Ki Israel ha kane ka por ki la jop thma ïa ki Philistia da ka jingjop kaba khraw. Kumjuh ka hima Israel kaba shatei la synshar da u syiem Jeroboam uba ar, u syiem uba khlaiñ bor bad uba don bor eh. Hynrei dei ha kane ka por ba ka jinglong jingim jong ki briew ka la nang hiar ha ka imlang ka sahlang, namar ka jingkhwan myntoi kiba heh spah bad ka jingsynshar kaba dap da ka jingbymhok. U briew, u Amos kum u briew uba la phah da U Blei, u pynrem jur ïa ki Israel kiba kwah ban lum spah da ka jingbymhok. Khamtam kaba ban thiah ïa ki baduk bad kaba shim kabu ïa ki jingdonkam jong kiwei na ka bynta ban kham bit kham biang ïa lade. Bad ïa kane ngi lah ban shem ha u Amos, ka lynnong kaba 2, ka dkhot 6 haduh 8. Kine ki kam bymman ki la mih namar ba ka jingkiew ha ka ïoh ka kot. Ki briew ki la shlei da ka jingsarong bad da ka jingsynshar, bad ka jingsynshar ka la dap da ka jingbymhok ha ki briew baroh. U Amos uba long tang u nongap langbrot, u la ïohi pynban ym tang ïa ka jingsarong bad ka jingbymhok, hynrei u la ïohi ruh ïa ka jingbym ïaieit bad ka jingleh shiliang khmat kaba long pyrshah ïa ka jutang bad law jong U Blei. Ka jingkiew spah jong ki katto katne ki briew ka la ktah jur ïa ka jingsynshar laitluid jong kiba bun. Ka ktien U Blei lyngba u Amos nongïathuhlypa u ïathuh ba ka jinglong pop jong ki briew ka la long ka shaba palat. Ki nud ban leit mudui ha ka aiñ jong ka jingbishar ïa u bapli u baduk haba um pat lah ban pynphai ïa ka ram. Ka ktien U Blei ka ong, ki la ïuh roit ïa ka khlieh ki baduk da ka rupa. bad kiba kyrduh da ki juti shijur, bad die ïa ki synrum kew. Amos 8 ka dkhot kaba 6. Kumjuh Amos 2:7 ka ong, kiba ïuroit ïa ka khlieh kiba duk hapoh ka khyndew, bad kiba pynkylla ïa ka lynti jong u balui lui. Dei ha kane ka por, ka jinglong kaba sniew jong ka imlang sahlang, U Blei u la wanlam ïa u Amos, u khynnah nongap langbrot na shaphang shati jong ka Jerusalem, bad u nongsumar ïa ki kper dieng dumbur. Um dei uba nang uba stad, hynrei tang u kum u khynnah nongkyndong uba hok ban pynsngew ïa ka khubor jong ka jingbishar ka jong U Blei, kaba ki khun Israel ki la mad ha kata ka por ïa ka nemsniew, ïa ka jingrang rkhiang, ïa ka khlam, ïa ka jingïathem bad ka jingjot. Hynrei kat kine ki jingbishar kiba tyngeh ka jong U Blei, ki Israel kim shym la lah ban pynpheit ïa la ki jingkhmat jong ki. Ki bor jong ka pyrthei bad ka pop ki kham lah ban ïa U Blei uba la pyllait ïa ki na ka ri ka jingmynjar, na ka ri jong ka jinglong mraw mynba ki dang don ha ri. Ki briew kiba riewspah bad ki nongsynshar kiba don bor ki ïai ban beiñ shaba palat ïa kiba duk. Kane ka jingban beiñ ki para bangeit, ha ka imlang ka sahlang, ha ka jaitbynriew Israel, ka don ruh lem bad ka ri ka jong ngi, ha ka jylla ka jong ngi. Ki heh spah bad ki nongsynshar kiba don bor ki ban beiñ shaba palat ïa kiba duk. Ka thok ka shukor ïa kiba dang duna ka jingtip ïa kiba lui lui. Ka jingban beiñ ha ka trei ka ktah, ha ka rep ha ka riang, ha ki business kiba pher bapher kiba don ha kane ka ri bad ha ka jylla ka jong ngi. Ngi ïohi da shisha ïa ka jingban beiñ khamtam jong ki nongsynshar kiba don bor. Ki para bangeit, haba nga pyrkhat ïa kane ka jingbishar ka jong U Blei ïa ki khun Israel, ka long da shisha ka jingmaham ïa ngi kum ki bangeit, kum ki khun ki jong U Blei ha kine ki sngi bad ki por kiba mynta. Kat shaba phai ngi da shisha tang ki jingeh suda. Ki khun samla jong ka balang, ki khun samla jong ka ri, ki dap da ka jingeh kaba khraw, ki ïam ki lynñiar kylleng sawdong. Namar ki jingeh kiba ki kynduh. Ki para bangeit, ki samla ki lynñiar ki surok, ki dawa la ki jong ki hok. Hynrei kat kine ki jingdawa, kat kine ki jingïam ki jinglynñiar jong ki, hynrei ka jingleh shiliang khmat ka la jyllei ha kane ka ri ka jylla ka jong ngi. Ki para bangeit, ki khun samla kiba dei ban kiew shaphrang, kiba dei ban ïaid shaphrang ha ka jingim jong ki, ki la sdang ban ran dien bad ki la sdang ban leh ïa ki kam kiba shyrkhei. Ki la hap ban shong sha ki khlaw sha ki btap ban leh ïa ki kam kiba ym dei. Ki para bangeit, ki don ki jylla ha ka ri jong ka India ka jong ngi kiba la shlei tang da ki jingdih drok. Namar ba ka jingsynshar kam long shuh kaba hok, kim ai shuh ïa ka bynta kaba dei ha ki khun samla jong ka jaitbynriew. Namar kata ngi ainguh ïa U Blei ha kine ki sngi ki por kiba mynta, ba ngi la ïoh ïa ka jingsynshar kaba thymmai ha kane ka jylla ka jong ngi. Ka jingkhmih lynti jong ngi ka long ba ki dei ban kut jingmut ban leh bha lada ki ïeit shisha kumba ki pyrta ïa ka ri, ba ngi ïeit ban shakri ka ri. Kan ym dei tang na ka thylliej jong ki, kan ym dei ban long tang na ka shyntur ka jong ki, ka dei ban mih na ka dohnud ka jong ki. Lada ki kwah ba kane ka ri jong ngi kan im, ngi la ïohi shisha ïa ka jingjop jong ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi lyngba kane ka election kaba la dep. Da kaba burom nga kren, khamtam ha kine ki nongsynshar ki don ha khmat jong ngi. Kynmaw ba kan poi ka sngi ba U Blei un synshar, un bishar ïa kane ka ri, ïa ka jaitbynriew ka jong ngi ki para bangeit. Kane ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi ha kawei ka sngi kan sangam. Ki ïing ki sem jong ngi kin ym lah shuh ban synshar ïa ki khun samla ki jong ngi. Ki kmie ki kpa kin ym lah ban synshar shuh, kin shu ïam, kin shu lynñiar. Namar kata ba nga pyrkhat ïa kane ka bynta, ka jingbishar U Blei ïa ka jingban beiñ ïa ki baduk, ka jingban beiñ ïa ki khun samla. Kum ka, haba nga phai sha ka jong ka balang, katno ba ki khun samla ki ïeit ïa ka kam ka jong U Blei, hynrei ka jinglong duk ka synshar ha ka jingim jong ki, ki khuslai bad ki phai noh sha ka pyrthei. Ki phai noh sha ka pyrthei, ki para bangeit. Namar kata ko ki nongsynshar, haduh phim don ka jingsngewlem. Phi la shukor ïa ka ri ka jaitbynriew lyngba kine ki san snem kiba la leit noh. Ki social media, kine ki social activities, ki la kren ba ki ïai kren, hynrei ki shkor jong phi ki ïai pynphai da ki shkor kyllut. Namar kata ki para bangeit, nga khot ha kane ka janmiet lyngba kane ka ktien ka jong U Blei, ban khreh namar kata ban ïashem bad U Blei jong phi. Ban khreh ban ïashem bad U Blei jong phi. Ngi long ka ri bad ka jaitbynriew kaba tip briew tip Blei. Ngi long ka ri Khristan, kaba ri kaba tip ïa U Blei, ki nongïalam Khristan. Hynrei ki leh ki kam bymman. Para bangeit, namar kata nga ïeng ha kane ka por, ym tang u pastor rangbah, hynrei kum u nongshong shnong uba la rangbah ha kane ka ri ka jong ngi. Ngam banse ban kren, ngam banse ban ong, ki para bangeit. Namar kata kum ki bangeit ruh, kum ka balang, ngim lah ban ïaleh ïa kane ka jingsniew kaba ker sawdong ïa la ka jong ka balang. Namar kata U Blei lyngba u Amos, U Blei lyngba u Amos u ong, to wat, u khot ïa la ka jong ka balang, u khot ïa la ka jong ki khun samla jong ka balang, u khot ïa ki bangeit baroh ha kane ka por ka long, to wat ïa kaba bha, te ym ïa kaba sniew. Wat ïa kaba bha, te ym ïa kaba sniew. To shun ïa kaba sniew bad ïeit ïa kaba bha. Kata ka long ka jingkhot jong u Amos ïa nga bad ïa phi, wat la ki dei ban mad ïa kine ki jingïaleh jong ka jingim jong nga bad jong phi. Kum kiba la siewspah ka jong U Blei, hei, wat leit trei kiba sniew. Lada phi la shim pisa na kine ki nongïaleh election na kine kiba la dep, ko ki para samla, ko ki bangeit, phi la leit ban mane ki blei jong ki, ïa kine ki blei san snem. Phai noh mynta na kine ki lynti bymman. Ka balang ka synod ka jong ngi lyngba kane ka snem ka la pynpoi ki kot lyngkdop ba phim mih ban shim pisa. Hynrei nga tip thikna ba ki khun jong ka balang ki shim ïa kiei kiei ki bym dei. Namar kata to shun ïa kaba sniew, ïeit ïa kaba bha. Wad phi ïa U Trai katba u lah ban shem. To kyrpad ïa u katba u dang hajan. Dei tang kata ki para bangeit, ba ngi lah ban jop ïa kane kaba sniew, ngi lah ban jop ïa kine ki jingeh kiba ker sawdong ka jingim jong ngi. Ngi ïa shongshit ki para bangeit, ngi ïa kyrsum ba kane ka jingsniew. Oh, ngi ïa leh kiei kiei ki bym dei. Oh, ngi ïohi ki social media, wat ïa ki jingrwai Seion ki ïa pynlong khala. Kat ïa ki jingrwai kiba kyntang jong ka Seion jong ka bneng ka jong U Blei. Kine kino ïa leh election, kine kino ïa pyrta election, kiba dei ki khun jong ka balang. Oh, ki ïa pynlong khala. Namar kata ko para bangeit, nga khot ha kane ka por, pynkhreh ban ïashem bad U Blei. Ban ïashem bad U Blei. Phi dei ban shun bad ban peit tang sha U Blei. Ka long ka jingdum, ym ka jingshai. Ka long ka jingjum, ym ka jingshai. Namar ki jingmane Blei jong phi kim long Blei. Hynrei phi ïa mane ïa ki blei Baal, phi ïa mane ïa ki Astarot. Phi ïa shna blei da ki khun masi. Namar kata U Blei, namar kata ka ktien ka jong U Blei lyngba u Amos u ong kumno: Nga isih, nga ibeiñ ïa ka jingkhawai niam jong phi, bad ngam sngewbha satia ïa ka jingïaseng ba kyrpang jong phi. Kita ki long ki khubor kiba u Amos u kren ïa ka jaitbynriew Israel. Namar kata ko ki para bangeit, ka khubor jong u Amos ka jingïadei bad ka jingmane Blei jong ka jaitbynriew Israel ka long ka jingmaham bad ka jingpynkynmaw ïa ki jingmane Blei jong ngi kum ka balang. Ïoh kum ka balang ha kane ka ri Khasi bad Jaiñtia, ïa kaba U Blei u la kyrkhu lyngba ki kpa balang ki jong ngi kiba la leit noh, lane lyngba ki missionary kiba kordor eh, kiba la aiti la ka jong ka jingim na ka bynta jong ngi. Mynstep la pynkynmaw ïa ngi ïa u Thomas Jones, uba la mih na ka ri kaba suk kaba bha. U la wan ban aiti la ka jong ka jingim na ka bynta ban ai ka jingshakri ïa nga bad ïa phi. Hynrei ki para bangeit, ïoh ngi ïa khleh da u kiad ha ki jingshakri Blei ki jong ngi. Kynmaw ki para bangeit, u kiad u dei u thied jong ki jingsniew kiei kiei baroh. Ki jingshakri Blei jong ngi, khamtam ki jingshakri kiba kyntang jong ngi kum ka balang, ïoh kim long shuh kiba kyntang ha khmat jong Blei. Da kaba burom nga kren ïa kane, ko ki para nongïalam jong ka balang. Ki don ki khun jong ka balang, ki don ki kmie jong ka balang, kiba pynsawa, kiba pynsawa ha ngi kum ki nongïalam jong ka balang, kiba ju ong, para pastor baieit, nga sngew ba ki jingshakri Blei jong ngi kim ïa kyntang shuh. Shibun ki para bangeit, shibun ki kmie balang ki jong ngi kiba kren kumta ha kine ki sngi ki por, ba ki jingshakri Blei jong ngi kim long shuh kiba kyntang. Namar balei? Lehse don napdeng jong ngi kum ki nongïalam, lane napdeng jong ki khun jong ka balang, o kiba la shitrhem eh ha ki kam. Hynrei kine ruh ha ka pyrthei ïa shitrhem ha. Namar kata ki wan kine ki jingkynthoh. Kita ki long tang ki jingkynthoh jong ki briew. Hynrei ki para bangeit, nga kwah ban ong ha kane, ïa lade bad ïa ngi kum ki nongïalam jong ka balang, lane ïa phi kum ki para bangeit, ba ngin ym ïalehkai bad ki jingshakri Blei ki jong ngi, bad ki jingmane Blei ki jong ngi. Namar U Blei da shisha u la kren lyngba u Amos, u ong, nga isih, nga ibeiñ ïa ki jingkhawai niam jong phi, bad ngan ym sngewbha satia ïa ki jingïaseng ba kyrpang jong phi. Para bangeit, haba nga shu shim kyllum pat ïa la ka jong ka balang, ai nguh ïa U Blei. Haba nga phai ha ki liang baroh, wat la ka don ka jingud ka jingïam, hynrei nga ai nguh ïa U Blei ba ka balang ka jong ngi ka la nang roi ha ki liang baroh. Khamtam ha ki jingshakri kaba kynjam mynsiem, ngim lah khlem da ai nguh ïa U Blei ba ki dang don shibun ki para bangeit, ki dang don shibun ki kmie balang kiba ki jingshakri ki jong ki ki long kiba diang hur ha khmat jong U Blei. Dang don shibun kiba duwai shah jingit ïa la ka jong ka balang. Dang don shibun kiba duwai shah jingit ïa kane ka ri ka jaitbynriew ka jong ngi. Dang don shibun ki para bangeit ki jong ngi kiba duwai ïa la ka jong ka ri jong ka jingsynshar ba kan wanlam ïa ka jingsynshar kaba bha. Ha man ki jingduwai jong ki jingïaseng kynthei, ki jingdon bynta, ki don ïa ki mat jingduwai ba kin ju klet ban duwai na ka bynta ki nongsynshar. Hynrei ngam tip ki nongsynshar ki duwai ne. Ki dei ki Khristan, ki dei ki khun jong ka balang. Hynrei ynda ki la poi kane ka kam, ki klet pynban ïa U Blei uba la kyntiew ka burom ka jong ki. Dang ha kane ka election kaba la dep, u la wan uwei u candidate ha ka ïing ka jong nga. U la ong ïa nga, "Pastor, duwai lem mo ïa nga." Te nga la peit ïa u shiphang. Nga ong, "Ngan duwai. Tangba phi ruh phi dei ban duwai." Bad nga mynsiem nga ong, kaba kordor ha ka jingim jong u briew ban long u nongïalam, u dei ban sngewthuh ïa la ka jingim. Ban long u nongïalam, ban synshar kat ïa kane ka ri kaba ïar ka jong ngi. Ban synshar kat ïa ka jingitynnad, ka jingdon burom jong ka jaitbynriew jong ngi. Ngi dei ban kynmaw ïa la ka jong ka jingim. Ban ainguh ïa U Blei, uta u la long uwei na ki nongïalam uba la jop ha kane ka election. U la jop ha kane ka election. Ngam pat ïoh ïakynduh. Hynrei nga la ong ïa u kumta, ba kaba kordor kum u nongïalam ka long ba u dei ban sngewthuh ïa la ka jong ka jingim. Lada u klet ïa la ka jong ka jingim, lada u klet ba u dei u khun jong U Blei, lada u klet ba u dei u la kyntang jong U Blei, ka jingim jong u ka long lehnohei, ka jinglong nongïalam jong u ka long kaba lehnohei. Namar kata ngi dei ban kynmaw ba ki jingmane Blei, ki jingshakri Blei ka jong ngi, ym dei mano mano, dei ma nga bad ma phi, dei ma phi ki nongsynshar jong kane ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi, kiba long ki khun ka jong U Blei, kiba long kiba la siewspah ka jong U Blei. Phi long ki jait, kumba long ki khun Israel, phi dei ka jaitbynriew kaba la jied, kaba la kyntang ka jong U Blei. Ngim lah ban ïalehkai bad kane ka kam kyntang ka jong U Blei. Phi la leit ban ai la ka jong ka jingsmai. Ka jingsmai ruh phim dei ba phi smai ha ka kyrteng jongno jongno. Phi smai ha ka kyrteng ka jong U Blei. Namar kata ngim lah ban ïakren kai ïa ka kam kyntang, namar kan poi ka sngi kaba phi hap ban ïeng ha ka jingbishar ka jong U Blei. Phi hap ban ïeng ha ka jingbishar U Blei. U Amos u ong ïa ka jaitbynriew Israel, to pynkhreh ban ïashem bad U Blei. To pynkhreh ïa ka jingbishar ka jong U Blei. Prepare for the judgment. Para bangeit baieit, namar kata ngi kwah ba kiei kiei kiba khraw kin mih na kane ka ri bad ka jaitbynriew. Para bangeit baieit, ngam lah ban klet ïa u nongïalam, ïa u Professor G. G. Swell. Wat sngewbha, nga hap ban pynkynmaw ïa kine kiei kiei. Ha ka por ba ka la khyllem ka sorkar APHLC, une u nongïalam u la kren, u la pyrta hangtei ha National Debate Hall. U la kren ba ngam lah ban klet ïa ki kyntien kiba u kren. Bad u ong, kynmaw, ko ki para ri, ko ki para jaitbynriew, ba ka spah kan sa wan ban tuid kum ka umsaw ha kane ka ri ka jong ngi. Bad ka por kan sa rong ïa ki nongïalam ka jong ngi. Ki para bangeit baieit, da kaba burom ki la jia kine ki sngi kiba mynta. Ka spah ka la tuid shisha kum ka umsaw ha kane ka ri ka jong ngi. Bad ngi da shisha lyngba kane ka election, oh, ka jong ngi, ki la ïasam pisa leng sawdong. Oh, bad ki khun ki jong ngi ruh ki ïa kmen, ki ïa tah hok ba ïa ïoh ïa kane ka pisa kaba la wan nangno re nangno. Namar kata, ki para bangeit baieit, U Blei te um pat ïehnoh ïa kane ka ri, ïa ka ri ka jaitbynriew. Um pat sa ïehnoh. U khot ïa kane ka jaitbynriew ha kane ka por. U kwah ban pynkhiah ïa kane ka ri ka jong ngi. Namar kata, ai ba ki jingmane Blei, ki jingshakri Blei ki jong ngi kin long ryngkat bad U Blei. U kwah da shisha, u khot ïa nga bad ïa phi, kum u khot ïa ki khun Israel ban wan sha ka jingkylla kaba mut. Bad u da ong, lada ki briew jong nga, ïa kiba nga la khot da ka kyrteng jong nga, kin pynrit ïa lade, bad kin duwai, bad kin wad ïa ka khmat jong nga, bad kin phai noh na ki lynti bymman jong ki, kumta te ngan sngew na bneng, bad ngan map ïa ki pop jong ki, bad ngan pynkhiah ïa ka ri ka jong ki. Para bangeit baieit, kawei pat ka bynta kaba U Blei u bishar ka long ka jingpynlong U Blei ïa ka pyrthei. Kane ka long kawei pat ka bynta kaba U Blei u bishar ïa ka pyrthei hi baroh kawei. U Blei U Blei u long uba la pynlong ïa ka pyrthei bad ïa kiei kiei baroh kiba hapoh jong ka. U Amos, kum u nongïathuhlypa, uba U Blei u la phah, u pynthikna ïa ka jingbishar U Blei ïa ki briew kiba shong hapoh jong ka. Da kaba ïathuh shaphang ka bor U Trai, ka bym don mano mano ba lah ban ïanujor. U Blei u long uba khraw halor ki jingpynlong baroh. U la pynlong ïa ki lum bad ïa ka haw haw kaba don ki met bneng kiba bun jait. Bad ïa kane ngi lah ban lap ha u Amos ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 8. Bad uba bat ïa ka bor ka mariang baroh hapoh ka jingpynïaid jong u. Ha kajuh ka por u bat ban synshar bad bishar ïa ki briew baroh ha ka pyrthei. Ym tang ïa ka bor, hynrei ka hok ban ai nong ïa kiba dei hok ban ïoh ïa ka bainong, la bha ne sniew. U Amos u ong, naba ha khmih uta uba shna ïa ki lum bad uba thaw ïa ka lyer, bad u la ïathuh ha u briew kaei ka jingmut jong u, uba pynlong dum ïa ka step. Ka jingpynkynmaw ïa ngi ka long ba ka jingbishar U Blei ka lah ban long kum ha ki sngi jong u Noah bad kum ha ki sngi ki jingpynkhyllem ïa ka Sodom bad ka Gomora. Namar kata, kine kijuh ki jingbishar ki jong U Blei kiba u la bishar, ki paw ha kine ki sngi ki por kiba mynta ruh. Ha ka dur jong u jumai uba dang shu jia shen ha Turkey. Bad ki jingshlei um kiba shyrkhei kiba don kylleng sawdong jong ka pyrthei. Ki jingtwa jong ki lum, ki jingbthei jong ki lum meidieng ha ki ri ki jaka jong ka pyrthei. Bad ym tang kata ki para bangeit, ngi ïa ki khlaw ki btap ba ki meh ki ding, ba kiba la ktah da shisha ïa ki briew baroh. Namar kata, kumne u ong U Trai ha ka ïing Israel, to wad phi ïa nga, te phin im. To wad phi ïa nga, te phin im, ong ka ktien ka jong U Blei. Ka khubor u Amos shaphang ka jingbishar ka long da shisha ka jingmaham ïa ki khun Israel. Ka long ka jingmaham ïa ki khun Israel, bad ka jingmaham ïa nga ïa phi ha kine ki por kiba mynta. Namar haduh mynta ngi dang pdiang ïa kiei kiei kiba ka science ka ong, khamtam ïa ka jingpynlong jong ka pyrthei. Ngi kynnoh ïa kiei kiei kiba jia, ngi ong ba ka don kata ka climate change. Hynrei ki para bangeit, ka jingshisha baroh ka don ha kane ka ktien ka jong U Blei, ba kiei kiei baroh ki long ki jingpynlong ki jong U Blei. Ki long ki jingpynlong ki jong U Blei. Bad U Blei da shisha u don hok ban bishar ïa kane ka pyrthei. U don hok ban bishar ïa ki briew kiba shong hapoh jong ka. U don hok ban bishar ïa kiei kiei kiba ki briew ki leh ïa kane ka ri ka pyrthei baroh kawei. Namar kata, ka jingainong ka jong U Blei ïa ka ri ka pyrthei ka long ka kam ki kam bad ki jingleh ki jong nga bad jong phi. Namar kata ngim lah ban leh ei ïa kiei kiei kiba la jia. Ngi sngewlem da shisha haba wan ki jingkhynñiuh jumai da ki hajar hajar ki mynsiem ki leit noh na kane ka pyrthei khlem ka jingtip ïa U Blei. Namar kata ki para bangeit, haba nga pyrkhat ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ïa kane ka ktien ka jong U Blei, lada ngi ban beiñ ïa ki baduk, lada ngim salia ïa ki jingshakri Blei ki jong ngi, kynmaw ba ngim lah ban wan na ka jingbishar. Ngi hap ban ïeng ha ki sngi kiba khatduh, ynda ngi la dei ban leit na kane ka pyrthei. Ha ka ktien ka jong U Blei ha u Mathaios 12:36 ka ong, phin ïa ai jingkheiñ shaphang kata ha ka sngi bishar. Ngin hap ban ïeng marwei ha kata ka sngi bishar ka jong U Blei. Ha kane ka sngi bishar ngi hap ban ïeng marwei marwei. Kumba long ha ki sngi kiba don ha kane ka ktien ka jong U Blei, kumba long ha kata ka por ïa u riewspah bad u Lasarus. Ngi hap ban ïeng kum ki para bangeit. Ngim lah lait na kane ka jingbishar ka jong U Blei. Ka jingbishar kaba kum kane ym lah shuh ban dang appeal. Ba kane ka jingbishar ka jong U Blei ka dei ka jingbishar kabym don kano kano ka jingleh shiliang khmat. Namar kata, ïa kane ka jingbishar, katkum kane ka ktien ka jong U Blei, U Kpa jong ngi uba ha bneng u la aiti ïa kane ka jingbishar halor jong U Khun uba la kha marwei jong u, U Jisu Khrist keiñ. Ha ka Gospel u Ïoannis lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 22 ka ong, namar U Kpa um bishar ïano ïano ruh, hynrei u la ai ïa ka jingbishar baroh ha U Khun u briew. Baroh u hap ban ïeng ha ka khet bishar U Jisu Khrist. Ha ki Korinth kaba ar, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 10, la ong, namar ka dei ban pynïeng ïa ngi baroh ha khmat ka jingbishar U Khrist, ba uwei pa uwei un ïoh pdiang ha lade ïa kita kiei kiei ruh ba la leh ha ka met jong ki, katba kumba u leh, la bha ne sniew. Namar kata ki para bangeit, ka jingbishar ka jong U Blei ka ïa uwei pa uwei. Ym don riewspah, ym don ba, ym don nongbishar, ym don nongsynshar. Ngi hap ban ïeng bishar, ngi hap ban ïeng ka khet, ym jong kane ka pyrthei, hynrei ka khet bishar, ka khet bishar ha khmat ka khet ka jong U Blei. Namar kata ka jingkhot ïa nga bad ïa phi, iwei pa iwei ïa kane ka janmiet, lyngba kane ka khubor ka jong u Amos, kaba u pyrta u ong, to pynkhreh ban ïashem bad U Blei. To pynkhreh ban ïeng ha ka khet bishar ka jong U Blei. Ka long ba ngi hap ban pdiang ïa uta uba U Blei, ïa uta uba U Blei u la ai ka bor ban bishar ha uta uba ngi dei ban ngeit ban shaniah ha kane ka por. Namar khlem U Trai Jisu ngim lah ban poi sha kata ka jingkwah jong nga bad jong phi. Nga ngeit ba ma nga bad ma phi baroh kum kiba la siewspah ka jong U Blei, kane ka long ka jingpynkynmaw ba ngi hap keiñ ban ïeng ha khet bishar ka jong U Blei. La ngi sngew ba ngi long ne shisha ki khun ki jong U Blei. Ngi la sngew shngaiñ ha kata ka jingim ba ngi long ki khun ki jong U Blei. Ngi long ki jaitbynriew kiba la jied ki jong U Blei. Hynrei ki para bangeit, ngim lah ban lait na kane ka jingbishar. Lada dei u pastor, lada dei u tymmen basan, lada dei u nongïalam jong ka ri ka jaitbynriew jong ngi, lada dei u chief minister, lada dei u prime minister ruh, u hap ban ïeng ha ka khet bishar ka jong U Blei. Namar donkam namar kata ka jingkylla ka bynta. Donkam ban ngeit ïa U Trai bad U Nongpynim jong ngi Jisu Khrist. Ba dei tang une keiñ uba lah ban pyllait im ïa nga bad ïa phi. Ba ngi lah ban poi sha shiliang. Ba ngi lah ban lait na ka jingbishar jong ka dujok keiñ. Ba ngin ïoh ban mad ïa ka bneng ka jong U Blei. Dei tang haba ngi pdiang ïa U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ha u Ïoannis 3:36 u ong, uta uba ngeit ha U Khun u don ka jingim bymjukut. Uta te u bym kohnguh ïa U Khun un ym ïohi ïa ka jingim. Un ym ïohi ka jingim. Lada ngi long kiba khraw ha kane ka pyrthei, lada ngi long ki nongsynshar, lada ngi long ki nongbishar, lada ngi long ki pastor ne ki tymmen basan, lada ngim ngeit ïa U Blei, lada ngim ngeit ïa U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist keiñ, ngin ym ïohi ïa ka jingim. Ha shuh shuh ka Gospel Ïoannis 3:18, uta uba la ngeit ha u un ym pynrem. Hynrei uta u bym ngeit u la rem lypa, naba um shym la ngeit ha ka kyrteng U Khun U Blei uba la kha marwei. Ki para bangeit, ym don kawei pat ka jingpynim ïa nga bad ïa phi. Dei tang U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Uba lada ngin ïeng ha kita ki sngi khatduh jong ka jingim jong ngi na kane ka pyrthei, Haba ngi don bad u, ngin ïoh ban leit. Ngin ïoh ban leit sha kata ka jingsuk kaba bymjukut kein, kaba long ka hima ka jingkhuid. Hato ki para bangeit ki hi, hato ma ngi ki nongïalam jong ka balang, hato ma ngi ki nongsynshar jong kane ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi, hato ngim kwah mo ïa ka jingim lem bad U Blei? Lada ngi la kwah ban im bad U Blei, kane ka long ka jingpyrta ka jong U Blei. Pynkhreh ïa lade ban ïashem bad U Blei naduh kane ka janmiet ka jong kaba mynta. Ngi dei ban wad ïa U Blei, ngi dei ban khmih sha ka khet ka jong U Blei. Namar kata ka ktien ka jong U Blei, ngan khmih ïa la ki jingkitkhmat sha ki lum. Nangno kan wan ka jingïarap jong nga? Ka jingïarap jong nga ka wan na U Trai bad U Blei uba la thaw. U Blei un kyrkhu lyngba kane ka jingtlot kaba la kren hapdeng ka jingtlot na ka bynta ka burom ka jong u. Amen.